Nganyo banya shim bentalem bat pi kum kabalang. Ngau rit shisha hadu kata-kata. Bagas ngau kemenru hagaju kapor. Nama gede kabalang kabang juyo ye kaban. Ye shim benta na kapor she kapor bat hooi kam deishu. Kesin kabaningkong bat ngeken mau nadu kayeng mani kabadang rem. Ngeken mau hagapor balatay ye gene kayeng mani. Bat hooi hayo hadu upor labayo ban penkentang ye ka. Berhadu kene kamit kabamenta ken kabakum kabalang pilek men ya gajing dap shispa arposan snem kablay shibon na kabenta jumpi kabalang kabapiyay ken mau banten ronglem ya ken mau iye yo shakri overin ha kabangan yo banya sam ban keren ya gaktien ka jong oblay na kapor shagapor pada kene kamit ru jong kene kesngi ngangets kambo blay udon ya kubor na kabenta jongi kerpang ya kene ka subject kabangi ngilayos ngau hoot la pule na kabastang la pen manaru isketri nadu mene ka jingeseng ka shibaji bat kum juru ha kene kamin para banget kiba it ngangeng bau blay un yalam yangi ublay un kershan yangi manginami nang ni ka jingeseng ka bangi pule bat baro shisnem hadu la shamsnem haba uniu snem obamenta kabangin penkot aga hakalai pauterik kajong benai u Desember nganget bagi ken kajong ublay ken yo chaka haga donun bakini ken kershan yangi kat banginang yan tat hadu bau trai unwan shaw ya pi bat yanga ya ka balang ka bakut kajong u ya ka baun rongno shalade hi kain kabalong i pastor lesingan penitu sa kendian ngadon na kabalang presbyterian jayaw ngapet ru ya ki laiteli ki pastor likely ki balang ki badan naga pastorate jayaw but hoy nga don naga jayaw district aga Shillong Rilom Presbytery ban menta nga dang don ru haga jing puli ka baga sinot kalab sya yanga nado gasnem arajar arpulai ka bangalet ban puli syatay sya reset ngi ka badan syatay sya postate sa US ka bangadon yaga bangale yaga PhD bangadon menta sya ni yaga bangastang yaga fieldwork hakabasta tangkat tu kanisnem ya kabangan yo ban submit no ya thesis ke jonga bangakar paru na kabanta jom pikin maulem yang ha ka jing dwai na kabanta kan ga kam ka kraw ka bana kman padho nga kan mau ha ka ba phone ba ita mamasan ngadang don shatay ban ngayo ban ya phone le ba ka WhatsApp padho nga ong mamasan ngandon keng ha ka gi por ha Shillong bangai ngo yu blay ngam sngo tu kum no ka por ka yan bangayo i kumni ngi don hagani ka janmil parhoy nadu banga penkre ya ka kubor bangade ban keren ya kani ka subject kani kalong ka jeliu hadu kata-kata kabala keren ningkong ya ga ki para bat kin man banganget kan keren ru yangi hagani ka mi chong gani ka sngi kum ka jing penkre tu ngi phai shublai haga jing duai au blai baduk pa chungi ubahab neng utrai chungi met badu trai chungi mensim ke chungi utrai jaga kamba dukli jaga balang ngai ngu ye meko kenrat namar gani kapor ke bekodon ke bengi yo ablay ye ke ban shakri ye meko trai lamba ka balang ke jong meko kenrat haga jing lek men ke jong ka ablay ye gani ke shispa arposan snem ko kenrat ka bengi yo i kraw ke jing yen bat ke jing ai ke jong me ka ba penlong ye ki kumne ke bengi long bat hoy kin ablay haga ni ke mien haga bengi yo ban shashkor ye ki kentien jong kaktien ka ba em ka jong me ablay ka bangin yo ye ka banya pusan banya perkan nganget ko kenrat kan long ka bor na ka banta jongi padhoy ablay nga duai to keren hangi ko kenrat ngin shashkor na marmelong ublay hi keren haki kentien ye ka bangilaban sngoto haki kentien ke bangilaban shampang ye ka ay ka ba mi medon na ka banta jongi ko kenrat hagani ka mi jong gani ka sngi yang lang badu shakri ujame ko pa nabaklem mami ko try ngamla ban le ay manamar ka daw ko kenran nga yang go pa ba ban kerpan igi kentien ye ke bamlabu aga donut jong ko kenran ka bahot kan long hot ka balong kan long tangkata ka ba me iben yo shakri jong me un kren na gani ka mien kan long ka bor ye ke bala du bor ka jingkermen ko kenrat ye ke bala du jingkermen padhoy ka jing palat lu ye ke tu ke badana peneng jong ka jing shate ka jing shakom maka jing penkhya ko kenrat babha ye ka met bat ye ka mensim ka badon ye ka jing pang jong ka met bat ye ka jing pang jong ka mensim
But hoi kan long ru ko kan ran ka jing ai men sim ka thmei but hoi ko kan rat ka jing kershan na ka banta jongi kum ka balang ha ka jing lek men ban kan mau yin ya ga ei ka ba melale ko kan ran shispa ar hosan snem ha do menta ko pa sngaw blai ya ka jing dwai ha ka kerteng ka jo jisu na dwai ngapan da ka jing ngai. Amen. Ka subject ya ka ba nginyo ban ya perkat ban ya pusan ladapi don ye ka Bible bat peace ngobha ban pelit bat nga she ka kitab ki kam ki apostle kale nong ka ba khat nyo ka de khot ken ka ba arpo pra ka tu ka de khot barok ka wei ka ong kum ni ngan pule namar ha u ngi em ha u ngi khi bat ngi long di kumba ki ban na ki nong thau jing rai jong pi hiru ki la ong na mar ngilong ru ki khun siu jong u hoi ki para benget ki ba iet ke jonga ladengi perkhat ba ladengi pek ye gene gede khan ladengi kren lut ye ka ladengi shong shi kenta lani ar kenta nginom la ban kren lut ye ga jing jeliu ke jongka Henry kumbaladon na ka subject ka bala kadaw ngan kren hi tang ye ka tu ka benta ka baning kong jong ka ni ka du khot ken ka balong ka subject ka ba ka balang ka labu na ka benta jongi ha ka ni ka mi jong ka ni ka sngi ka ba ong na mar ha u ngi em ka ba mot hau blai ngi em bat ngi khi bat ngi long de ki para bat ki hinmen ke jonga hau try ngi don na gani ka janmit om day tang namar bangi kinmau ya ka tarik ha ka kalendar om day bangi kinmau ya ki ba ublay unray om day namar ba ubriu ulale henray ngi kinmau ya ka ka ba ublay ulale nakabanta jong ka balang kabaki ong hagaktin pareng bangi remember ya ka God faithfulness ya ka jing yaine ka jong oblay kaba ulay yaine haka jing im ka jong pi bat ka jonga kerpang ya ka balang ka jongi hangni kaba kumnu oblay ulay lam lingba ki at kithem lingba ki jur ki jinyat lenti kaba ka balang kalade banyay kumnu ba oblay ulay kershan haduk kani kesngi kabangi don lang kumne shispa arhosan snem banyo ye ka jing ye seng ple kabangin ple ken ki para banget ki ba it ngangen bagani ka subject ru ka don ye ka benta kaban kershan ye ka ni ka kabangi ngi ye don lang hagani ka janmien jong bat hagani ka mit jong gani ka sngi ka kitab ki kam ki apostol ngitip ye ka ni ka kitab la tho the way Naka syakri ki bakodor bala tip kerteng yo u komo Lukas uni umdai usenran jo Jesu uni ude usenran jo wei naka syakri ki bakodor jo blai o balongken u apostol Paul o bangi barok nganget ngitem balong ru ki nong tho ki ong bagi dong ki jing tho ki bala ngi pek akene ka kitab ki kam ki apostol bala dene kedau akene ka minum yo por lani kanam dan por yengi bangin ye kedau lon henry kadang ka por ngi yo i kumno ba uni apostol uni Lukas ulekru banya don ringkat badu apostol Petros bantip ye kita ke jinja baro nadu ka gospel ka jo Lukas ka baulato bat ye kene ka tup ka baar ka balakot ye ka kam jong kita ki apostol ke jongo Jesu ken topru yo Paul yo Silas bat ye ka wei ke syakri ke bakodor ke bangitip ke senran ke jongo Jesu ken laong balat ho ye gani ka kitab kade ha snem ru pausan hado nyopo hadien bau Jesu hadien jongo Jesu lani ha kapor ka bau Jesu ula de ban em lani ha gani ka pertai ka balang ka spa snem ka ban ru po ar bat ka ban nyopo maka dauba ye ka balat ho ye gani ka kitab ka dai namar ban pen i ko ki para bat ki men ya ka kam ka jongo Jesu bakam dai ka bakakakon tang habalakot ki gospel henry ngiyo i kumnu bayaka kam ka jongutray ka betengken haka testament ka basmai ka bangiyo i ki kam ki apostol kumnu bahadien ka sngi pentecost ngiyo i bau Jesu
upa yu men sim bakoy ban ngayo I hang ni baya ka kam ka jong utrai kalanang krau kalanang roy naduk Jerusalem om dai tang hang ta baga sakut sya Judea sya Samaria bat syadu kari kasih kaba iet ke jongi kaba ngayo I ka gospel ka jong utrai baka poiken hadu kanegatan bat dai kani ka jing trai kaba pela kabadang continue lani kadang pedeng yaki kam ke jong ki apostol ki syakri ke jong utrai kabang iyo I haduk menta menne bang iyo I ya ka jing trai bat day namar kata gadau ki ong ki kam bagini ki start jong ka Bible bagani ki kam ki apostol kam day tang ka history jong ka balang kadai ka history ka jing trai kam ka jong ublay kabang iyo I haduk menta ya ka jing yethu kana kabau blay u yethu upa batu ai benta yangi bangin don badai kani ka bangiyo I hadu shispa arpu sansnem hadu menta ka kam ka jong u kanang trai ka poi hagane ka lenong ka bakat nyo ka de khot nadu ka bakat riu hadu ka de khot ka balai pu ar bat lai pu sau kabanganum don por ban keren lut haganigam miet jong ganigasngi kabadai ka way na ki mat pedeng kani ka dekat kaba arpu pra kabalong ka sabjang para bangay kiba iet laong haba upol ulit ban yalap nadu baula kala kabamon ulit bat la khot kerpang yu syaka jing yalap syaka gentle om day ba ukot ban let syaka jiu henry syaka gentle kabamon kita kibam day ki jiu kaba kentuk yang abat yang iru agani ka janmien malaong ba ulapoy hakaway ka snong kabala tiap kerteng kum ka daga snong Greece ban hoot kan nongba ka jongka kabalong kata ka Athens malaong bangi tiap barok na peneng jongi kini ki Greek kini ki beriu ki bastan kini ki beriu ki basyampang kini ki beriu haba ki le ya kanu ki da perkat lane ki da reason ki da perkat jengai ka ei ka banja ka ei ka banomja badai namar ka daga daw ngin yo I haga da khot ka bakat riu hadu ka da khot ka bakat du ngin yo I ya gani ka jing shisha juga tin ka jawablay kaba uni u apostol Paul haga jing ya lenti ka jong u kaba uyo I hakaba ulet ban yalam ya kani ki jak benriu ki badon hang ni hapo Athens kombang along ki day ki jak benriu ki bangi khot ya ki gentle namar baki start palan namar baki don ya ke jing syampang ngiyo I baka Bible ladangi puli nadu ke khot ka bakat riu ko ki para baki henman ke jongangin yo I ya kani baki ni ki briu ki long careful hadu kata-kata kim kwa ban pen snow si yano kamtam hakabaya day bat ka jingeng badai namar kata gadau kibu ya ki belai kibu ya kita ki belai thau ke jongki ya ki dur jongki belai bat kat bau pol udang ya ke snong uyo iru baki ni ki briu namar baki lalong careful palan namar kitiang yo baki penmong yano nama ngaong namar baki day ki briu ki barlong reason ki briu ki baperkan ya ka ei ka banja lada ki pen snausi yano bahang ni ngin yo I haga de khot ka bakat riu hadu kan ka de khot ka balai put sau baki ni ki briu ki buru ya ka wei ka jaka ka batli hangta ban ongkeng bangi bu jingken mau laning ibu ya hangni yo don uno ublay obama ngabat mangi ngikum kelen badai hangni ken bau apostol Paul uzdang ban ya keren batki nama kini ki briu ki baju snow tenat bah ban ya dibit lani kini ki briu ki baju snow tenat bah ban ya keren tang suyo snow ya ki jingmut temai kini ki briu ki skor jong ki yeng lani ki perkat bah baki ong ngikwa ban ya keren ken ya kani ka jing yetu badai hangta ka bangiyo I haga de khot kaba khat khandai arpue kaba ki invite ru yo Paul ki khot sngo bha ki ong wan si
Baki ayo ya kawai ka jaka kabala kot kerteng kum kata ka shno kum kata ka hol lani kata ka mera kabala kerteng kata ka erophagus badai hangta kabakiannya lane kia tainya lesingin sumudur kalongkum kani ka yeng mani ka jongi kabau pol uyeng na kaliang kamon baki wai ki briu ki shong na kaliang ka diang kidan ki briu ki ba shong shapo Kidi ki briu ki ustad, ki philosopher, ki briu omdei ki kup shiliang ki sem shiliang. Henry kidi ki briu ki badon ye ka jimut jimberkhat ka bastan. Badai hang ni ken ka ba upol uyo ye kalan. Ban keren ye ki syapang uni ublei uba u ungen uba u uyo i hagalenti sya Damaskus. Badai hang ni ka badon ru uta unong penyan. Lesing ilaban mudur kumu chairman oba penia ya kajingyalang ban om apostol Paul lani ko Paul kai kata ka idea ka jome ka bamedon kai kani ka kubor syapang utau beleipan oba ngingi klem shimlam mani badai hangni ka bau Paul usdang badai hangni ka bau Paul ru hagadekhat ka ba arpupra usdang ban ngam jiliu Baban ong ye kini ke kentien dai hau ni ken ublai uba manga maphingi em ngi ki ban ngi long de ko ki para bat ki henman ki jonga kani ke de ka wei na ki subject ki ba jeliu hadu kata-kata kabangangen habaka balang kabu kadai ka subject ken kabamanga bat mangi kapenken mau yengi ya ka jingya lenti Shispa arpausan peligisnem haga jingyat lenti ke jongi kaban penken mau yengi yaga kabau apostol Paul ukran haga nega dekat kaba arpupra komba ong yaga nega subject ngan pia yaga hakilai teli ki para bengai ki ba ien kaba ningkong kedi ketuka kentien kaba ong hau ngi im lani ong haga ketien pareng. It is in him we live. Dai hau bangi ngiem. Badai hangni kene ka ketin Greek ya kabala upol openan kam. Baga ketin Greek kadai kata ka kentin zomen. Lane zomen mem. Kabakit ya kini ki kentin bat ya ka jing snowto. Ban ong ba ublei ulong mau katmei. Upol habau ong hangni hau ngiem. Ukdau ya kamat pedeng jung ka jing im jungi ban keli yangi ya ka wei ka jing keli nadu bandang long ka berdai hadu minta hatu mangabat mapi ngilong shulong la kalong ne manu ba ayangi ya ka jing im ngiwan nang no bagata ka di ka jing keli ka bau pol ukwa ya kini ki brio bakin snow to Pingala ong mena kini ki Greek kini ki brio ki bestan. Pada ka spasnem ka bakat pra. Kata ka Renaissance ka Enlightenment period ka baka history ka yato yangi ka sedang na kini ki Greek. Haba ki sedang ban snow to ya ka science ki sedang ban snow to ya ka technology but ya kiway day na kini ki kraw perkan. Kabangi yo ya ka science kum bakalong hado menta menet. Kogi para bat kihinman ke jonga hangni u apostol Paul namaria ladiru udai ubastad o namar pidon ki bastad hangni dai hangni kabangakwa ban ngam jeliu ban keli nang no piwan nang no pisu emhi u question let's see piwan na ki shri piwan na ki moy piwan na ka klau na batam piwan na badai hangni kaba ujubam ngiwan ken no blay baka temmai kalong badai ublay ken ubala tau yana bat yepi badai kani ken kaba kaktin ka jo ublay ka ong haga kitab Genesis kalanang kaba ar ka dekat kaba nyaw haba ublay ula persat mensim haba ublay ula persat mensim yauta ujing tau ubala tau dakikti badai hangta bauta ubriu ulaim badai namar kata gadau ka ei katemai ka ei kasus ka jongi ngidei ke jongu blai
Badai hang ni ken kabau apostol Paul wang. Ba minta pilaya chispa arposan snem. Ken mau ya kani. Every heartbeat kani kabau kolong snam jungi uti tuk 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 ken mau. Manu ba pentit yo tu. Om dei ke jingla ke jongpi, om dei ke jingla tet kti ke jongpi, ke snem arajar kat kendai arpo kabala kangdam yengi, ke dei ke jing ai ba ke jing ien, ke jongu blai ken kabala penim yanga bat yepi, ko ki para bat ki hinmen ke jonga, ngaken mau. Ya kawai kan nuksa kat manganang pun kre, ya kani kalaja kabalip laj kum tu ngakemen bakalip ketugalan. Namar ya ka banga kwa hang niru ban keren kalong kombadon ketuka electricity mentan ka lip kalan kombalong ketuka syarak habam don ka syarak ka yapno ketuka ding ka bame udong musa badha bakal laj ka lip hidon ubon ubahe na ubarem om don laj bad kalong kumtu mentan kombangi yoi habang istang ban keren badai namar kata daw ublay ukwa ban ong yepi kom kabalang shispa arhusan snem ngilayay lada dia bublay don kum ketugalan you're nothing dadai namar kata daw ko ki para bat ki hinmen ublay ukwa ban pen sngotu ling baw apostol Paul day hauni ken manga bat mapi ngiem pagkajing sngosi hagajuk ka ba mangingiem day mangi ki ba persyang ban batay stat nga syumudor kabagana pun kre ya kene ke khobor ngayeng ha kene ke pulpit manubasna ya kene ke pulpit day ubrio kumno ubrio shimut day manga ho nga tengam nang bansna pipa parang yang nga tengam nang pipa yang bansna ya kum kini lakulumar ngam nang ngam don ka bentau bleu ramai sap yang ya kata hede nga shumodor yo nga nang kumno bansna ya kene ka pulpit kumno kene ka pulpit kan batay stad kan batay yang nga ubasna ya ka don kibriu ki persyang ban sngo ban batay yo blay utau batau yangi bagakan mau ya ke city ke jo Paul ke Ephesus kalenong ka beningkong ka dekat ka basaw shwa bangan seng nong rim ya ki ai baro ka bamut shwa bakan jaka Genesis iway bakan dekat ka iway ublay wong ngaladon lupa ya ke jimut jeberkat ya pi bat ya nga shwa bangan seng yo benai hangtai shwa bakan ni ka pertai ka bangingiyeng ngati ngamla ban mudur ya kata kajabin ka jong obreu ka klebi larangi sngoto ngi kwa ban sngoto ya kata badai hangni ka bauni u apostol Paul wang kopi ki bastat perkatse ya kane pila im ka history pila yan ya ka jing ya lenti jong pi ka bah ka Greek kata ka culture kata ka jing start kata ka jing la ka jong pi hadu menta PM dai na ka daw jong pi ya day ma PM na maroblay day hang ni ken baung soong pay kadekat ka ba arpusan bangala ay mga ya ka jing im day uni ubanga ya lap uni ublay ubadon hakani ka jingbu ka jongpi kumbabu yung niu sentiu uni ubriu lani ki babu yung niu ya kata kami bagi ong lesi udan uai pat ublay ubangi ngiklet lani yok bakla baru paluang day uni ken ublay baru tahu dia Yesu. Oba orang kaktihin ka jang oblay ka gospel Yohanes kala nang beningkong ka dekat ka basaw ka bade mauken la tahu ya ki ai bara. Ko ki para bat ki hinmen ka jang outrai. Kabalang ngilayat ka jingyat lenti ka jongka shispa arpo sansnem. Ngin ken mau bangi ki ngilong ngi em. Day namar kanan ka sos bakata galong uta ubaong ngalong menin menta syuda ki bam jukot ngade uju menin menta syuda ki bam jukot baru taru ula iet shua yo pi dei ba iet ubri ningkong pi klem le ai mangangi klem le ai de uni ubala le ningkong ban step in ban one ngida syuda banyale kemen ye ke Christmas tang shitayo Deuni uba step into eternity. Nakabam jukot uko uwan ban jam siya kabakon ban shim ya jinglong doa. Aday namar kata kadaw ban ong happy day hau bapiem.
palat nang ta kumbalong ko to kalat mentan ladadan bapelip na syabar bat na syanunu kalip ka generator domngan ka jenggim jungpi bat ka jonga ladau try don hang ni ka jingilek kemen jungi kalong ka jing thala kabar tin ka jong oblay kaong hau ngi em bat hauru ngi ki balay bong ong ini kentien kani ka kentin ki kawan na kani ka kentin ka baki ong kata ka verb in action ka bakadon kani ka kentin Greek ki ong kumni kani ka kinometa bakani ka dai kata ka bapensyisha ka ba ngi kren syapang ka jingim ka jong obreo banya thu ya ki Greek kinamar ki di kibastan ki Greek kitip kumbalong u Ecclesiastes uong bagadan kapor ban ka bagadan kapor ban yam kadang kapor ban thung bagadan kapor ban ratno ya ka balatung bagadan kapor ya ki ai baro hapo ki saw ayom badai hang ni ken kaba uni upol ru uong kin mau baka jingim jong piru ko ki breu ki bastan ko ki breu ki bashampang pitip life is not static kamdei ka basusa kamdei ka basuyang kadai ka bayat ka banakaway kapor syakaway pan baka reality of life kalong bagadan kapor ya pi bapin hablen bagadan kapor ya pi bapiwan na ganega bertai handai udan uway ken badai uni ken ubam jukala wat lano wala ka pertai ka kala wala ka pertai ka yan wala ka pertai ka long kumno ken ma udan uway ken uba kershan ya pi badai uni ken uba long hadu mentang ong ka jingrai sam kaba shispa arpuway ka dekat kabalay bau ni ken onum sya ubalang ublay habaong halangan kuat ngan kemit ya lagi kemat syakilum nang nu ka jingirap kanwan baga dekat kabalay ka ong ya ki kentin bau ta uba kemi ya pi lani ya ki Israel onum sya baka kejak jong pi kan ki lani baka kti jong pi kan mensa baka Bible ka yatu yengi by way isim yeng inam ham klem ka jing tip ka jang utray ngangait ka ran kapor haga jing yait lenti jang ka balang la dapi puli ya ka history kani ka balang kam judan haga jing yait lenti jong ka bakan don baik ulan ubaben haga jing yait lenti la kalong haga spiritual life lani haga jing don jing em lani haga jing ya jing yang ngitip mensyuale sing ikin mau iyeng mani ibaret namar ngi ong bangin pat don shibun kapisa bangin tay henry menta ngi yo i ngilanan kraw ublay ulanan yalam yengi ban ngi yo ban tay ye ka yeng mani ka ba kraw ka ba he ka ba ngi yo ban mani ban syakri ye ka baling ba kitu kirai kirai dam lingba ki jingele ki baka pertai ka yale ka bangi kin mau ye ki kintin ke jau jisu u ong yo Petros hagalanong ka kanrio jang gospel Matias habaula kelni bangang ong ki briu ki ong kumno ya nga badai hanta ka bauni u Petros ong mi melong u Krisken ukun jang oblay badai hangta kabau ongken dai hauni umau siang dai Petros hauni Petros uba memito ubalong Krisken dai hauni ngan seng nong rim ya laga jang balang badai hangni uai ka kular badai kata ka jing snow scam badai ka assurance wong bagi kerdop jang dujok kinomla ban yeng ban yale ya ka ki don ki ups and down jang balang bala da pipuli ya ke souvenir pipuli ya ke kot hop jingkan mau jangka balang hari kasih jantia pinyo i ya kani kamtam hakisan bat shipos nem badang zdang ga gospel hadian kat praspa subway kadang kapor baki missionary ki ong ngin lek paino kadang kapor ka jingya lenti kabaki kihu ya ki jur haga jinglong mensim kadang kapor kabaki ladu jingkermen Henry kan kaporu kabau belai ngiyo i ye ke jengkerku kata ka de ke jingya lenti ke jongpi kaba mangabat mapi ngilaya lenti manuken bakershan yengi hatu dai mangihi mo dai ke jingla ke jongi kapisa ke jongi ngiyat ngiyeng ngimu fa ke jinglong jeng balang kaba menta satang katno ngidang ya keren mene badai cemasan ngalapoy ban keren ko masausin menta haka shispa arbosan snem ladau belai udang bu lesi shispa san po snem ngan nang don lesi ngan poy keren biang ngagada gopor
Na maka jingim the fact of life kalong life will move on. Ngayang nang ni kindon lesi ki pajungi ki balalit no. Kidon ki bamla ban poi hadu uni uput ki balalit no sheshua kata ka diga jing shisha jung jingim hedoi ka balang ka jutrai ka layeng hadu menta. Manu bala ban kershan ya ka manu bapelat ya ka om de utrai de hang ni kain bu apostol Paul wa ko ki bri ki bestad kelet yo ni ublei u bekordor tam uni ublei u ba aya pi ya jingim par uni ublei ru u ba kershan ya pi ngaken mau ya gesnem kat praspa kendai punyo da ongkum tas ngo bangai manga jumai ba balai tu kana ngaken mau ipa na may day nang ni kini ki jai tham nang ni nang saulia ngaken mau ngielek hang tu hapo ka susu tampak ka bangi pek bat habaki labatai baki yatu kana kita ki riu temen ba kadon kata kawa ka ba mensuan nang tai na kata kawa ka ba iman kila syam mudur bagaya shadow shane Thomas Jones badai hausnam kat praspa kandai punyo bawan utau jumai ba uba ka balang ka jong piru ka don ka jing sno bat kane ana mar kata ka daw laong ba kata ka wa ka lahap no balai kata ka wa ka yap no namar ka don ka sus ka don nang te ka wa red nang te na lot iti tain lom shatay kadi kata ka wa ka bajaw drop man ka minute man ki second ki ba kershan ya kane bakan long ka wa ba padi kaniru kat banganang pun kre ya kene ke kubor nakin mau de ublei ubekershan yangi man la ke sngi man la ke por iwei isenjam ar senjam bangingi yan de ublei ubekershan yangi all the way hadu menta menne ko ki para bat ki hinmen ke jong au trai wat sha ken ba ublei uni u apostol Paul ling ba kene ke jingja u kwa ban pen sngo tho yangi wat sha se bagajing sarong kan sensyar yangi wat sha bagajing sarong bangin ong oh nei nang kadaw jonga bakalong kumta bat kalong kumta and ringin ong ken de gajing isnai ka jong ublay kajing kershan ka jong ublay ka bangilong hadu menta bat de namar ka dagadaw ong u David abaw ruaya ka sam ka bashispa arpusan kitu ken ki basyanya hautrai kinlong kum ulum seyon ubanom la ken lanu ban benki ya ka mga ngala ban lek no na gani ka bertai mangi bati khun jongi kila ban lek no lesigi siu jong pi kila ban lek no na gani ka bertai henry ya ka ding na ka balasi hang ni trai wong ki kwat ki kerdop jong ka dujok kinum la balai utrai ula yap halor ka ding na ula IT ya la ka jong ka jingim ka snam jong u kalami ban pendim ken ya ka balang ka balong mga bat mapi lada ka balang ka jong utrai ka balalong menta shispa prapun rio prapun yosnem hari kasi jantia kadai ka babakla kan jin dalayam henry hadu menta menne ngiladon pralak sanpo hajar nyongon hakani ka KGP assembly ka baladem hangtai hapo pendenem yong tangki balang presbyterian ke jongi naita iba iwei kenabon sabian bat kiwei hadu menta ka balang ka jong utrai ka jingya lenti jong pi kum ka balang ka bakat nang mi kisngingin nang yan ken mau don uwei ubalong bangan nganum syak ya lagi jong ka balang bakan leran balai ngalayap ti na ka benta jong ka pat ngala IT ru ya lagi jong ka jingim na ka benta jong ka balong mapi ken kidekhat ki bangay sngaw na do menamen sngi ki don ki dekhat ki balami ki syakri ki bakodor ke jong ublay lesi kim don balang shu hang ni henry ka tmai ki dai nang ni ki bau blay ula penan kamrat ba ki long ki syakri ki bakodor hagathan shilong bat ki wei ki jaka hari kasi jantia kam dai ka jingla ka jongi hagani ka jinglek ka jongi ka bangingi ong ngiki ka bamut ngiki mdai bangi shu sa hajo upol wang ken mau kopi ki bastad deuni kan ublay uba kershan yapi baka bakat do hagani ka janmien but ngilong de haka Bible pareng ki ong kumne our being lani ya ka jingim ka jongi ka identity ka jongi ka purpose ka jongi haka bakat do shwa ba upol un penkot ya gani ka jing ya keren bat kita ki brio
ulet ban ngam jeliu om dei tang ya ka bakan jado om dei tang ya ki ai ki bakan jado lagalong ka jing nang ka jing start lagalong kata ka jing la ka jing ki le ka bor pisa bat kata ka jing klan bat kom ta ter henrei u ongru ya kata ka bakan jaman sem ka badai uta ubriu u besyapo namar ha ubriu lakha arteli ki ka senrap ong u jakob aga shiti ya ka met bat ya ka mensem ngala keren syapang kamen kabangilong hadu menta om dei ka jingla ka jungi ka covid kat kendai kat ka balang jungi hajayau ngidan para hajar tam ke dekan ngampat kin mau bangin ong bagi don ke bayap namar bagi yap tangan hoi ki pang ki shitam ki baklat hoi ki don henry ngampat kin mau ban ya tu yangi lesi hasinot jungi lesi ngampat yos ngau banamar bakim don bam ki la yap tangan namar ka klam covid henry ngakin mau ngi ya biangte ublei ulai yalam yangi limba jong kata Henry hagani ka bentang ka bakat do uong bat ngilong di kadon kani ka verb ka continuous verb ka badon haka gring kata ka verb to be lani ka wan na kata ka kentin esmen bakani ka kentin ka kentin ka bakren ya kata ka ba syapo ya ka jingim ka jong ubriu ka ba uim ubriu balai banamar la penan kam ya kani bakini ki grikin sngo thu kumbang alaong nan yaiban kidai ki philosopher kabamuat kis nguthu lani kis ngutenat bah ya ka subject philosophy ladang ya keren ya ka philosophy ka ai ka jingkeli kabamun balai bangawan sya gani ka bertai ngawan le yu sya gani ka bertai ku mubrio ladang la yap ya gani ka jingyap ka jonga ka bangalet ka met kan let sya ka domet la thang la tep le kat bale ya ka hendai ka mensiam kan let sya ai badai ya kani ka jingjeli ka bau apostol Paul ukren ya kini kibrio nama kini kibrio kiber reason kiber snowto piwan le yu she bertai what is the purpose of life baka eiru ka identity ka chongpi habaka bertai ka petchepi ka shio i yapi bapidei kiber kraw o ka yeng mani kala itanat kala kraw palat hadukat ni oh ka jing nang jing start jongpi ha ka jing le ka jongpi kalong kabala hadu kat ni kala i shongkun andring ngosi ya ka balang hapo sardes sakala nang kabalai ka dekat kabaar ha ka kitab jing penpau u jisu ong ha ka ba ukren yu yohanes uta uba utau senran jong u ha ka we ne ki shiti sheken nyau teli ki balang wang ko ka balang hapo sardes ka barang le kemen san pos nam ya ka jing long jongka padon ya ka kerteng ka bapa em madu bam tip ya ka balang light tera madu bam tip ya ka snong light tera madu bam tip lesi ya ka snong lani ka balang ya ka ni ka balang ka jongi ka KJP ka sinot lani ka balang presbyterian ka jongi madu bam tim ring ngosi about rai uang padon ti ya ka kerteng ka bapa em henrei palong ka bayab kayap kam dei ka syabara kayap ka syabah kuki para bat ki hinmen ge jonga kani ka bu jingkeli ya pi bat yang akum ka balang haba ka perthai ka petchengi ka ong ngi dei ki banang no ladangi pet ya ka jok ka bamenta la ishir kai ngem itu syuti uno u kristan uno u samla kristan uno u samla ubadai ubalalong rulukhat ne ubang patlong ne u sengkasi ne u hindu namar ngi long langkum jo kajing jong kajuk kalong barok ngi kwa banlong politically correct lani banlong relevance lani bnang baki briu kenom dom yangi ngin ya keren laga keren ngin ya menjur laga menjur ya ka ka baki ki ong bagajing kalong ken bagajing ban snow thu itai kentien ka bamun ngi kwa banlong hapedeng syaka manru em syaka diang ru em bagata ka diga jok ka ba etam ya ga jok ka ba manga bat mangingi em ka ba syaka mon ban kluj ru ngim tre ban kriat ru ngim tre mangetieng ya ga ka bu jisu ong haka sitab jing pen pau lai ka lenong khat khandai ladangi pule na do ka khat ka ba khat ar ter ya ga ka ba ukren ya ka balang hapo lau dikaya wong ngan nan jendela kwa ya pa bangan prino ken hangno ka pri ka long ka baitanan hangno ka pri kalong ka basngo tanan lani ka basmabang ko ki para bat ki hinmen ke jonga
Jisu ong te kan jindalabha ya pa ba long ka bakluj lani pa shu pejabat ka jindalabyang komta Henry palong ken ka ba blam badai namar kan ni gadau ngalong ken ublei ubanga kwa ban prino ya pa ko ki para bat ki hinmen ke jonga u apostol Paul haba Ukraine ye kene ya kata bat ngilong dia ngalong dia kata ka ba syapo ka jonga ka identity ke jonga haba ki beriu ki pet sanga kata ka di ke jimut identity ki beriu ki ong ngadai way ki beriu ki ong ngadai u jong no lani ka jong no ngadai ne em u kristan ne ngadai u bam ngej belai kata ka di ka identity ka ba ki beriu ki ai yangi pada ka ni ke jinglong ke jongi ka bangile kemen chispa arpusan snam Upol wong ikan mau ke siti jo ujung sigi Filipi. Wong yang hati ngadon ya ke jubab ya ke identity bagata gelong. Ngalong ujung ukris. Ngalakain senrum lut ya baro. Namar yang kaban im kalong ukris. Lada kada yang abangan yapru kalong ken kajing mentoy. Koki para bat kihen men namar kani kadau. Upol ukhot ka siti cheki Ephesus kalanong kabaar kadakat kabashipau. Pilong ti ki jing thao ki ba kerpang ki jongu blai la thao kerpang ye phi hadu kata badai namar kata ublai ukwa ngadon ti ye ka purpose balai phiwan shegani ka berthai ka don ti ka purpose what you kun jongu blai Matius kalanang ka baar kalanang meningkong dekat arpulai ong undo angel yo Joseph Shim ya kita Mary kaba metip kaba mimitmu ban pelat nok ya ka wat le ya kata Joseph ong uni u angel namari kelung ibaka kapun ilong keng nomen sim bakoi kedekat kaba arkulai men ai ya kerteng jong u Jisu balai maka ta ke ke jing tmu bat ka purpose balai bo Jisu wan che ke bertai ban pen im ya ki brio na ki pop jong ki baro ko ki para bat ki hen men pet ye ki prophet pet ye ki beriu jong oblay ka Bible haba oblay upa ye ki lembat kan baka pelan ka baudon ye ke jingtmu ka ba udan piwan shekene ka bertai oblay udon ye ke jingtmu na ka benta jong pi lada piyeng akher ka sngi ka ba oblay on bishar yang abat ye pi ka iken ka jubab ka ba mangabat mapi ngin aiken how try Apostol Paul wong ha ka shiti ka baar jong u shu Timothy ha ka lanang basaw ka dekat ka bapra wong ngala depti ya ka jing ya pet ngala ri ya ka jingai mentangan yo pediang ya ka pansngat jong ka hok anda ublay pin yang ha ka finishing line haba pi pin yang ha kmat jong utrai ka ken pin ai jing ken na kmat ublay pila dep na em nga shumut dur kan no dekat pilala ha ka Bible nga sumut dorte marwai ulai am yang i ya kaktin ka jongo blai kanungot na preng jongi ngila puli na dus dang hadukon yo kata kadau ka bawang yang i bangin puli kaktin ka jongo blai sumut ukali lendet yang i ya thu yang i ya kawai ka Bible verse like no Ephesus lang ka banriu dekat iway like no Yohanes lai kan riu like no Sam arpulai like no ya kini dekat ke balong ngi ken mau lendam kata telakun kanungot na preng jongi kum ke ru dukan ngila pendap ya ka kamram ka bau blai pi ken mau ha ka sngi ka balapen kular ya pi la kalong hang di heng mani lani ha ka yeng mani jong pi ha ka balang ka ba pi don pi kular lapen kular le kinong syarai pi kular banket ya ka balang Pikular ban ai sega kam ke jungutrai pikular ruban wan sega jing yeseng dan baong em amdan baong em barok ngiong hoai sandi badang pediang ningkong ru dekat yo i wan bam sakarmen ningkong nadunang tum ju yo isu sisin sisnem te wan ladan bale ya research kasngi ayu babun beriu tamma ke bertai kabale jing yeseng ke beriu Kidalai teligi sengi ki bayo ya ki medal. Kabalai kadiga Good Friday. Kabaar kadiga sengi Christmas. Kabaningkong kadiga Easter Sunday. Kilawat ki ong balay kalong ningkong ka Easter Sunday.
kababarok ki briulik jing ye senglot sngi tasdiru yo shuti sngi thoding ru yo shuti sajan ru shuti mondiru shuti ale je sengno phi so le ran kat kata ka jing mi pat jo jisu dai namar kata ka dau ha keleng ka berthai ka Easter Sunday pun beriau bait shei ki mit balang ge jongi sheno ki mit jing duai ge jongi sheno ki jing ye seng ki beshibaji dan tangi ken thai wei ar lai shin rang don chatai kaja ha je yau kaja ha mulai kat shabalen shino ki kpa jong ge yen shino ki kme jong ge yen shino ki khon ge jong pi kani ke de ke thong ka bo blai ubu ka dau ka bo blai ubu na ka menta jong pi ka ai ken ka ba pi penai chu ba phak mat jong trai ho ni la le kmen chis pa ar busan snem kani ka building kani ka yeng mani kan yang ban dai ka ba kham kong san dai kani ka donut ka jong ni ka ba ka ai ka ba ka pro thai ko haba ka pech ngi ngi dei ki ai nga kan mau ye kini ki than kamrang ye kini ki than ki ba ngai kan do bha kham tam namar bangale ru ye ka internship she kini ki jaka na do ka snem araja khat lai kham tam ka bangadon hang to ngayo ban keren ban ye kali ki kitu kat tu kan ngut ki briu komba ar phongut balai philong kristan khat khandai ngut na preng jongki lai phongut na preng jongki ar phu khandai ki ong ngi mat ye ki kamba ngi pos niu yu jisu ngi mat ye ki kamba ki baja tang iwei na ki lai pho ki ong ngalong kristan namar ngai tenat itai basa marjan hang tai wei dei kristan ga kan mau wei nong kniau don na kini ka time sorang an we thu hang no wang ye thu ye pi pastor lalong kristan menta wang mar senrung hayeng mane ha ka jaka bakin kedup ngadang bot ngadi nong kniau number 1 nong knia kini ka tanya mar senyo i yang aki pek deki kemat bahe ba utai lawan ni jelong kristan chungi ngilong kumno ki para banget ki ba iya badi kani ka bau apostol Paul ukwa ya ki brew kan sngo tho na bau belai upai ya ka ba shapo ti utau belai ubanga ngayalap uni ublai uba om don belai hani ka ba fibu yo bakla yo ba don belai so wei pat yo pi pen sngo si de uni kan uba ong ngam peti wala deha UPM PK hendai kan mau uni ublai upek ye kata ka syapo ka balong kata ka bieng uta ubriu uka senram uba syapo uba kumno piyai piyeng bat ong ka kitab jing pen pau khat ar pu ar khat ar bangan ai ken ya kanong kumba phile kumta pen yo kanong kam dei ya kamet ka dei ken ya kamen siam ki para banget ki ba ien ngangai bau belai un kerhu yangi belai un yarap yangi lingba ye kani ka subject ka bangi layo ban keren na kani ka janmit kan kershan yangi bahkan penkan mau yangi kamtam ha kani ka snem ka bangi ngile kemen menta barok shisnem bangin yai penkan mau yala de namar hau ken ka babut hau jisu ngi em ngi ki bat ngin long de ka bahaka ta kesngi kabau belayun besar yang abad ya pi ngin yorung kan seka yeng song ne kabau lapan kre na ka benta jongi ublay un yarap ublay un kerku ya kani ka subject ha kani ka janmit na ka benta ka buram jongu amen ngini dwai ngai ngo yem ko try ha kani ka mit jong kani ka sngi bepen kan mau ablay yangi ya kani ka subject ka ba jiliu hadu kata-kata ka ba keren syapat ka jinglong belai ka jome ko try komba me ong yung Moses ngalong bat ngalong dei hang ni ko kenrat bangi yo iru ya ka jinglong ka jongme ka bangi kum ki briu ngi snotho biang ya ka jing jeliu jong ka jing mayam jong ka jing im ka bangi ngi im haka history namtu bangi lawan long briu lakha yang inai mai syagani ka berthai bat hadu menta bat kum ka balang nado bala seng nong rim yaka hadu menta try ngi im dai hame ngi ki ngi ya menta shispa ar busan snem ban ngenang ya shispa ar san pau shispa ar spa snem lada mempat wan shau yangi padai mami uba kershan uban yai kershan nama lang ju menen menta syagabam jukut pangin sngo thuru ken rat ya ga jim pala kalong
ba me long ublay ubayet ya ga do anod me ong ken yu sol leng ba u Samuel sol ngala kentat ya me na ba ngau blay ngapet ya ga do anod om ya ga ai ga shabar na ba ngalong ublay ubapet ken ya ga do anod try ngit scam kumba me yai pen im ya ka balang lima ka revival menang yai kershan ya ka hadu ka bangin let bat me ko kenrad hakilo haga turoi ka bamen pen sawa limau angel rangba lawrengkat baga podang sa kerpang ya laga jaga balang hadu ki pastor kita mausan kita khat jaga komiti balang baka balang hibaro ka wei kenrad kim yo ya ka borble baka balang ka bakhut ko kenrad kan pen kre ya ka jingwan ka jomai kenrad